Ka Hyc Mawlai Circle hapo ka jengelam ka organizing committee kalalit banjurep kindit kensan bat penher kerat da ka SLO ki katu kani ki barjela ki balawan tre bat wan shong dukan bean hapo ka Shillong Mawlai haka khatsa tre gujili war hajar ar phulai ya kate cooperation la sedang na Mawlai maudat baki no mali 3 bat terter sha mau yong japung hadin balalap ya ka jingwan tre ba bean jong kita ki barjela na kalian joka seng kala shube bat pha khang mardor ya kita ki dukan ki ba kenthop yi no tre bala misteri nong shong dukan khapsnyo bat dukan hardware katkum ka kerwo bala pha da organizing secretary jong ka Mawlai Circle uba shan bor marwen ulai thu ba ki barjela menta ki la khenchngan ban wan sha Mawlai kani baro ka de na ki khasi jong hi ulama ha bat ong ki te ki khasi keduk barjela Snobha Sier yok kelalong kum ka khana ba andalas aj besen un sapo kelaya pihi. Su la pentep bana kalian joka seng kalet ban jurep ikite ki kam pagi bar jela ki tre kidei ki kam ki baki khasi baro ki la ban tre te balai phim khot da ki khasi jongi ula ong. Kaseng nang nesha khmat kanang penjur ban khandra bar jela ki batri be an klam kot klam sla Mawlai ula ong nang ba ka SLO. Kani kalong katkum ka kerwo bala pha du publicity secretary ke Hyc Mawlai Circle dan boklang kriang.